Ki khubor ka bate se TV. Pindon kam da ka Mahindra Power Roll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet neshai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Nongïalam Niam Khliehduh jangka Niam Muslim Shiite ha Iran ula Pynmih da ka Fatwa dini ka hukum Niam Pyrshah yu President ke United States of America Donald Trump baru menteri rang bakdo ke Israel Benjamin Netanyahu da ka bakhen yakin ki arngut ki Nongïalam kum ki nong shun makrautam jong ublei. Yakin ka hukum Niam la Pynmih do Grand Ayatollah Nasir Makarim Shirazi ba ula kintu ya baro ki Muslim ha ka perthai bakin ya tilli banyak kon Pyrshah ya utram ba di Netanyahu namar ba ka jing ne jongki kedai ka babu jingma ki Muslim ha ka perthai baro ka wei. Kakum gani ka Fatwa Nongïalam rang ba jong gani Muslim ulong ba kinu ki ba berngam ya Nongïalam dani marja on khot ki kum ki ya khun thama Pyrshah ya ublei lani muharab. Muharab haka kentin an jongkan yang Muslim ha Iran kedika kentin ke baki cukhat ya ke balik Pyrshah ya ublei bat ki beri ke basyakhat kum ki muharab ki jusyak pinchitam da ke penyap da ke basak narpna da ke badan ya ki kejat bat da ke beshnong. Haka ni ke hukum bala Pynmih umakram ulong ru baki Muslim haka perthai ki di benle haka tak rukam ke bautram bat Netanyahu kin babe sendan syirta jingim bat ulong bala dadan kinu ki Muslim ki bayap haka jingele kin deki rushlur jong ublei. Kum gani ke hukum la ne ke Fatwa la ja house nem kendai spa prapo kendai ha ka bala Pynmih hukum Pyrshah yu nong thokot usalman rushdai hadin bola pelat ke kot ke bola ai kerteng the satanic verses ki Muslim ha ka tu kapor ki thwet ban penyap ya u baru hab banri ya ladi ki Muslim ha ka tu kapor ki mlap yu rushdai hendri ke layo penyap yu nong pen kelaktin ubana Japan bak lahir thma yu nong Pynmih ya ka kot. From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.